Ka jingu jiro kalong U Blei ubashong ngakaket badu bo angru ngalong ringkat lembat fi halaga sngi bat hadu ke bawaino ke perthai. Bat ka jing U Blei yifi ki para banget baroh bat ifi ki parlok ki bajiai pet bajiai sngap ye ke channel ke jingi na khubor si khubor. Bat hagari khubor ngadan banya sam shifi ye ke khubor na ke tien jing U Blei. Bat nganget ba U Blei ndo ban ker khu yifi baroh ki basngap ye ke khubor hagani khubor. Bat ke khubor ke mengkwa bani kren lan bani sambat fi hagri ke por ke ke bala pyrshang nong rem kat kum ke gospel jong Matthias ke lenong ke basan ke khot ke basau phuai Matthias san sau phuai ki kintien ke ba ong kum ne uno ban penyat ye me shilenter khilet lembat u arlenter bat ke kertain je ke khubor ke mengkwa bani sambat fi hagri ke por ke dei ka arlenter lani hagaktian fereng ki ong ke extra mile lani the second mile but kita ada ke khubor ke bangkwa bade sam bat fi hakani ke por but kini ke katkum ke gospel ju Matthias lang basan ke khot ke basau phuai kedi kabangi ji tip pat ba bha lani ke buji ong ke ji thu khana halo jong ulum ya ke ba ujisu hikai shiboni ke ji kai ke ba kodo hapdeng di ke senran ki jong u but Yagni ke gospel la tho da u Matthias bolong uwe na kisendan ke dong utrai Jesu baru betreiru ku munong khong unong krong khajna ha ka himarom ha ki tu gipor but ka alente la fi pai ha ke context ka krenru ya leni ka don ga jiade but ki sipai roman leni ka don kata kaan ka bakini ki sipai roman kila ban ong leni kila ban pha ya unu jiu ban yarap lem ban ra ye ki pla ke jongki lani ke jingkit ke jongki kalong habaki let jingle onda habaki la that bar kini ki sipai roman onda habaki pha ye ki nu jiu ban ra ye ki pla ni ki tiar ke jongki but lada kini ki sipai ki don ya kata ka an kabala aibor ki bakin cha ki ban le kumta Kena ban pha ya unu jiu ban ra ki pla le ni ki tiar ki jongki bat kat kum ga ji kai dong ji su pat ha kene ke gospel kat kum jong Matthias kalong balada lada usipai ro pha pi ban ra ki pla ni ke jingkit jongki shilenter hare ke ji kai ga su kalong khilet lembat u arlenter kemon mdi tam bengin ra tang ye ke shilenter ka ba kini ki sipai ki ong ye pi ban ra Hynrei Dkhar ji kai ge dong ji sekolong ban pen pa ye ge jing sbon ge jungi kalong kum ki Kristan kalong ni de ban le kita kham palat ban ye ke ke ba maki ki pha yingi ban le bat la pi pet pat ha ge ni ge khot u ji su ang uno ka ba mot ke ni ke kintien uno kam kren lesia ki sipai roman lese mental se ngim yo shu ban ra ye ki tiar ki jongki Hynrei uno hangne ke ba kren ye phi yanga lani ki banget lani ki para nong trei lani ki para majan lani kinu ki brio ke ba kendo ha ga jing em ga jongi but onda ha ba kini ki brio lesi ki don kam ya ke bakum ke ga ji rap jongi hare ka deingi kalong ban buat ye ke jing kai ke dong utrai ji su kalong ban le kham parat ye ke ke ba maki ki kwa ye ke ba maki ki ong lani ye ke ba maki ki don kam ye ke ta ke bangi de ban le ban nge kwa ban fi ka ke ga jingmut jong kane ka alenter bat ka alenter ba ga jingmut jong ka hang ni le ka extra mal ke bamot kadi kata kan ka jiyat lenti lani ka jing pyrshang jingi ya ki ba kham shijrong lani ka jing pyrshang ngi ban le lani ban kner chiki ki ba kham shijrong ya ka ba ngi la kner menta lani ya kata ka bang le menta lani ka jing trei ka ba kham bha ban ya ka bang la trei menta lani ka jing pyrshang lani ka jing le jingi kham palat ya ka ba don kam lani ya ka ba ngi de ban le ya ka ba kiwe ki khmi lenti ngi ban le kata ka de ka alante but ban sngo tho kham shai habide ba ka jing mut jing ka alante lani ka extra mile ha ka jing hikai ge dong utrai Jesu kalong bangi sngo tho shai dar ba ha ka gospel kat kum jong Matthias but kani ga ji kai ka ba ko dor ba ka bang yo na kani ka lenong kalong bet ba ngi kum ki Kristan lani kum kita ki nong bot jong utrai Jesu kalong
Ya kabangin le ya ki ke bapha bat kita ke jingle jingi halo jang ka wei ka nongrim ka long wait ban pendon buram U Blei. Bat kini ka alanter ka de ka ta ken ka jingle lan ni ka ta ka de ka jingyat lenti ka jingi ka bangila banong ban sngo thu khampa ka long kum ne ken. Ban et ya ki nong shion ban et ya ki ba et jingi ka de ka shilenter. Hynrei anda bangila la bat ban et ya ki ba shion ningi ka ta ken ka de ka alanter. Katakan kadai ka alanter, bat katakan kadai jing kabangim su kelyang da kabasniu, haring su kelyang penban da kabahaya kabasniu, bat katakan ka alanter, bat kata jing kaba ngikir khuye da kabatim yangi, laningi le bahaya kadai kabalesiu yangi. Bat kata kadai ka jingmut jong kene ka alanter. Bat lada pipai hang lada pipai ka gospel jong Matias penyoi. Bat kitu gidi gijikai ka bau Jisu hikai ngi Kristen kalong ka bangidi ban bot. Bat ki balong practical lah ka jing jingi ka bambalaga si kalong. Bangin leb hai ki we ban siu kelyang da ka bahai ka basniu. Bat kata gidi gijikai ka dong utrai Jisu. Bandi dang ka taru Hynrei ban le ya ka babha wat lada ngim kmi lanti ika bainong ia na kiwe bakin le kelyang yangi bat kata ka de gaji ka ga dong utrai Jisu barang ai ngo ha ki sngi kidon ki briu ma bring jong ka khlam le se ki labanong ki briu ki badon shisha ya kata ka mensem ban yarap ya ki para briu hapring de ga jingduk jingkedu la ne ga jingdon kam juki ka mamala ga sngi la kalong ha kanu kunu ka bynta bang ka bana fila da pidei ki briu ki ba shakri U Blei. Bat le ya ke baroh la kalong ka jing ais ngo phala le la kalong ka no kuno ka phile om de ka phikmi bainong kelyang na kibriu harai le ya ka na ka bynta ka buram ka jong utrai kata ka jing ka ga dong Jisu bat ka neru ka pen ishi bynta ba pleng phila ya ka jing ya lenti Kristen ka ba kham chedrong ka ba phim em shu tang na ka bynta ila de harai phi emru na ka bynta jong kiwe kata ka de ka lente bat halor jong ka ni ka halente para banget baye dan parlok baye ngekwa banon rai phi ya ki lightly ki jing pusan belingkot lane kum ki mat ke bangene kren ha ke ka po khnang ba pin sngo thu lane ba pin shai ya ke ni ka alanter ha ka jing ya lenti Kristen jong phi ka alanter ke ka ta ken ka jing ya lenti ya ka jing sa marwe ka jing ya lenti ya ka jing sa marwe Hadan ki briu hakni singila balong ki sa marway na babaki shim la ni ki pelong ki rai ki babakla ha ka bamdan manu batre ban ya lang ha ka lenti ha ka bakut ki briu ki sa marway bat dan ru ki briu ki ba sa marway tang namar bakila jit ban ya ka jing ya lenti ki bakham chidrong ha ka amdan manu ba I mean sim ki amdan manu badan asnda jungki amdan manu le se ki ban krishan ki ha paro ki liang bat kham tam le pinyo I kibriu hakiri kisi ki long kumta kibriu ki bakran ne gajin shisha lane kibriu ki bakran lane ya kata ka ye ki issue lane gajin shisha ha ke bidei bat ka ha ke de lagi kran ha ga jingat lane ye kran ha ke imlang ka salang ki don kibriu ki banut shisha ban yang ban kran ne gajin shisha harangi I ha ka bakut bat kini kibriu ki sa marwe banganai pila de pidana ka bakum ka ga jinglong lane ka bakum ka ga khap kam dei kata ka jing sngo ka hindu men sem hare pen ban ka dei ka ga jing sngo tu a plang ba pila ya je de ga jing ya lenti ka ba kham she drong ha ka jing sngo tu je hi ban shakri U Blei lane ban shakri U Blei la ka dei bi pin sa marwe ru kana pi kanam le hare kata hi ka bakut kan wanra ye ga jing mentoi ka bakra but ganang I fi ye kini ki kenti ka jing ya lenti ka jing sa marwe la de piyat ha ka shi lenter ha ka jing ya lenti jing em Kristen dong pi onam dan manu ban kan ben ban kan tho la de onam dan manu ban isi ye pi hari pen ban la de pila jit ban shakri bha U Blei ngalap ye kini ka we ba kibriu ki sedang ban kren kan tho la ne kibriu ki sedang ban isi ye pi la ne kibriu ki sedang ban le kiar ye pi la ne kibriu ki sedang ban kren da kum tai ban pendu men sim ye pi onda pila yat ha ka jing ya lenti ka ba kham shidrong but utrai bangadai fi perlok ye kini ka jing ya lenti ha ka alanter kam dei ka jing ya lenti ka bakmen ye fi lemda piyat lemda phile ye ka na ka bynta ka dong utrai bat kata ga de ka jing shisha kalong ka de ka jing ya lenti ha ka alanter ye ka jing sa marwe kalong kum ka marathon
Hakabangi don yang ga jimare ka jongi. Haka marathon haka balapan yang yingi hauju ulan haka ju khubor. Arai onda habang lasdang ban mare shiting lenting ngai kindon kiri ke basngo that. Kindon ke ban shong no, kindon ke ban sngi no, kindon ke ban sngo that, kindon ke ba kim sngo la ban continue ya ka ga jing mare ka jongki. Hari ngai kwa banong fi dei tang kita kin kibri ke don ye kamon ban ya lane ban mare shikmat kita kin kibri ke ban yo e ka prize compare let's say ki parlok ke be mare lang pi kim tre ban continue lane kim tre ban yai teng ye de jing mare hari ngai kwa fi kalong kumta ken ba ka ba kut hi kalong pi pendap marwe bat pi job marwe bat ma pi ki yo e ka prize ke balong khmat ke balong shikmat bat kata ke de ga jing mut jong ke ka alentia. But ngan wan rai pi nego Bible le hagri si galong. Wa wat nom klet bau ji suru ulayat ya gri jia lenti haka alenter. Ya ga jia lenti ya ga jingsa marwe. Oh pipin kipi lada pikan mau haga gospel kat kum jong Matthias kalanong gab ar pun riu kat khat gab lai pun riu hadu pasau pun riu onda bau jisu udwai haka kper ket samane uyalami ke sendan ga jingu ban shong ban dwai bat ma u la shong khampaji na ki ban dwai harai ula ongai ke sendan kalong tu loi ke sendan bangin don dia ke por dia jing dwai harai haka bakut kini ke sendan ga jong jisu onda bau jisu wan kilap bakini ke sendan ki yotia kabut ke tang u jisu marwei u badwai haka tu ke por kabut usa marwei haka ni ke jing dwai ga jing u ban yele ya kata ga jing ban yele la ni ban dwai ya ka ka bu don lah po ka do no chu ka ban a ka pisa man sem ka hadu ban jaw ka sap don mano ban sngo thu ya u hare tang ma u marwei hare kini ke sunran ki le lang bat uru kilayot ya on ka Bible but anda habu ji sula lek patru anda balawana ka ba asien kumta ter but ki syam bagri ke sunran ki yot ya hare tang u ji su ken usa marwei ha ka jing dwai but ngan ongai fi ha ga ni ka por hai kisendan ke uji sukiyot ya harai la dengi pai pada ke por ke jongi menta wala dengi yo tiaru don shibun kibri ke bam tre ban yad ka alenter Hynrei kidan ki pat ki balong kum ka jing pen yo tia ki ha ka de ka jing jong ka slapper thai slabandei la le ki briu se ki bun kam tai ki kam ke jam se la de ki bri ke ba lap miet ban le ki kem se ki mobile phone ke jong ki kijat ki jingale kai la pelut ke por ki ke bamte bat kim tre ban ya ya de jia lenti ke ba ha ka alente Hynrei uji su la ya ke bukum de jia lenti omde tang bu ya usa marwe ha ka jing dwai hare ka Bible bo uji su la ya ya de extra mile ka long kat hadu ba ula syayap na ke benta jengi kat hadu bola jit ban syayap na ke benta jengi halo jeng ke dingfna ke ba umdan menu ki parlok ki kloi ban yap pli na ke benta jeng fi Hynrei jisu ong ke siti sikinong ro kelanong ke besan ke dekat ke bepra Hynrei jisu la yat e ke jia lenti ke extra mile ne ke alenter kat hadu ba men bangidang long ki pop ula yap ya pli ne ke benta jingi kata ken ke jing yat lenti ke bau shi suru ula yat ya ke jing yat lenti ya ke jing sa marwe ban ngan wan ra pi sa ke wei pat ka nuksa ha ke po na ki briu jung U Blei ha ka Bible ba u jo pro de wei u briu u ba ka Bible wang la di pi pai ke long ke beningkong ke khat ke beningkong Tidu briu lalong uba janai bad bet bad shepting U Blei bad kerno ane ke besniu tadi u briu jung U Blei ujup hari uni u briu ru la yat ya jiyat marwe ya jiyat lenti ya jing sa marwe hadin bau don ya hakadin ga ji don ya jing pang to jao ka roboro shiryang ka Bible kong but ki parlok ki prajor tu ke lawan lese ya kaban kren da kumni kumtai shipang jung u ban keren chipang jong ta U Blei uba mom u langet uba shep ting nama ba kam don ga jing pen khia wat happening ga jing pyrshang jong ju ban keren la de ban ya dwai U Blei Hynrei wat ka lok ru ka ba senda ju ka ong yi gi kentien la de bi pai ha ka lanong ka ba ar ga khat ka ba khandai kat ta me la shani a U Blei to temba to yap no altat
But what kalok jong ujo? Kabasanda jong umalagasngi. Kani ka briu kam shim lalong kata kanong aimen siem pereng de gajing ya lenti jong uni briu jong U Blei. Perlo binga ko abang ipi. Ha kidon shibun kibri pendap gaji tho shong kurim kidon ga gaji ya gaji ya smai mar kelyang. Mo ngan syong ngan sa ringkat lem pi haduk ke bekut juga jingiam hari kini ka lok jong ujo tang uto jaru ka la penyakhlat ya gaji de jong ki shikuram pat kai ke bang ko apa nang ifi ni ke po gayo ek ni ki arli ne gani ke khot ka long tunginam long kum ni kum gani ke priu tunginam long mangi ki bri ke pendu mensi mi ki we ha pa ki dana pedeng jing e chile Tunginam long mangi kibri ke balong ka daw ka jing paidian jong ki babon ki mensim ki bakodor. Hynrei penban. Gidi ban ai mensim ye ke bakum gidi kibri ke badon ha ke bakum kata ka jing syam. Ka jing kendo jiki ha ka jing yam. Bat sa ka ba. Gidi ke bri ke lekum no. Ha ka jaka ban suma ye lau jong kurim pen ka jing pang ka jing shitom reka la iben penban ye u bat kala kentat de ka baong ka bhai me ba me yap no. Bat tem sendon no itu belai me shakri. Bang ko abang ifi ha gadi gasi la de ke be et ke beton je fi ki dan ha pen ka jing pang ka jing shitom le wat ngan ko abang fi wat nom iben ye ki hari penban ha ka bakum ka de ka por ka dei fi bandon ha senda jong ki ka dei fi ban ai ka jing shakri ka ba bhatam shaki la kalong ka ba phim tep kai ka ban ja ya kata ka ba shadien ka jing em ka jong ki hari ngai ko fi wat le long kum ni ka briu Hari jiat ma pi ban long kibri ki nong ai men sim lani kibri ki ba le ya ka ba bhatam shaki para brio la kalong shakita ken ki ba it ki ba thon ge jong ki bat kata ga de ge jing shisha bat perlo ka jing ya lenti ge jing sa marwe nge kan fi ngi mat kum ki kristan kamara ka bible hi ka ong shai la di pai ka sam ka ban rip ni kai ga khat ka ba pra u de ong la ka long nong we la ki para ki ya laki para bari ki khun ki kimie jonga nama bola jit ban yat hak de lenti ke ba kham she jong baru try bat kata ka ba uyo I hak de ba laki jong ki bayeng ki basam la ki men ki para mdei ding kata la pen scam ru do try jisu hak au lukas ke lonong ke ba arfu de khat ke ba khat nyo wong pinlong ke ba isi de ki bri baroh na ke ba ke kyrpang ge jonga bat kata ga de ke jing shisha la ding jit ban shakri bha U Blei la dengi jit ban shakri U Blei de ga dono jingi de ga mensem de ga bori de ga jingem de bat de hang ta pin sa sngo tu kindon ki por ka pin sa marwe ga ji ya lenti ga jong fi hare ngai ka ban fi wal le du mensem namar kata ga ji ya lenti wala de pis sngo ba ka de ga jing kut la la ne ga jing pin du mensem ya fi hare la de pi yai ne ha ga de ga ji ya lenti wala de pisa marwe ru de ga bakhat du hi ga de ga banong ga bakra ne ga benta jong fi bat ke pon ga ba ka Lynter gadi ka tai kan ka jia lenti ka ba preng di jingele bat perlok bingis ngau kumba kata ka Lynter gadi ka bangi enjoy ban perkhat ongi le ki ka ba kham shudrong ka ga jing pyrshang ki ban le ki ka ba ngimpat jule Hynrei ka kan fi ka perthai ka bang em gadi ka perthai ka badap de jingele Kaperthai ke bagi em ke di badap stang ke jing jenja sudah. Ladingi pai ha kaliang ke jing long ke baken jaman semru. Ongi kendo ke jing ye. Ladingi pai ha kaliang ke dorungi kendo ke jing ye. Ha ke di skilling yo I. Bakibri ke kendo jing ye warna kaliang ke bor ke senshar khadaru kibri ki or kibri ki kylleng ki kendo ke jing ye ke ba harum. Hare Gaji kai ke dong traji su para banget be dah ke por kalong. Tunggu nam yo inong shun ya noru hari ke slaper thai. Hari ngi don yo we unong shun no bangim la ban yo I uta ude soitan ha jing em jingi. Dan kibri teng na be kendu jinge kat hadu baki yo I kibri ke nong shun ban kran ki kien ke ba omla ban pedang. Bat sumar bha perlok bayet yo ba jing bisha jong U Blei ru ka hap halo jong fi namar ba phim shem la husiar ye kini ki ke bat bidang America slaper thai bat dei ma daw bat pin tikna ba jing ya lenti jong fi ha ka alter kari ka pini kendo e jing ye jele ga jing em ga jong fi kala balong bo so tan la ban penun kam yiki bahieng basam ki perlok ki men ki para
Kala ban long ru ke bau sultan wan ban atak epi nakita kin kibri ke bam tre ban yat ha ke de lenti. Bat kata de jing shisha kibri hi ke bam tre ban yat ha ke de arlenter bun sin kita hi ke de kibri ke long ka dai pi pin yat shikmat. Pagkam fi ke ne ke jing yat lenti. Wala kalong ka pisngo ka baroh ngi kwa ban yat ngi dei ban yat ha ke de lenti. Hynrei wat nom lek klet pat bakata ga jing yat lenti ke de ke pia ban yat shibun ke jing yat lenti ha preng jong ke jing shitom ke bakra. Ha preng ke jing e ke bon jat ha ke jing em jong pi. But de mera ke ni ke jing yat lenti ke de ke badap de ke jing e jing le. Wala de ke jing e jing le ke de kita ka ba ngi pher iwe na iwe pat. Ke jing e ke bam pi kendo ngang na mi kendo. Lani ke jing e ke bau ngam ngi kendo pi na mi kendo but de ma de ke da kum ki Kristan but tung ni ai men sim lani tung ni ket e ke jing ket lingkor parlok hi. Khnang bangila ban yat ha ke bukum ngi ke jing yat lenti. But de ma gra lat hi pet ak sti jong pol chi ke nong rom kal nong ke bat fra ke khat ke khat fra. Namar ke ngi khen ni ke sha shi tom ke protest ngi ke bamenta. Kim long ru ban nu jo ban ke burom ke ban sapen pau yengi. Bat kata gari ke jing shisha bang ka vela de phila jit ban yat ha ke ne ka arlenter ke jing yat lenti ha ke jing em Kristan ke jong pi wala de pi kendo bring ke jing e jele ha ke jing em hare shim la ne khen ye kine ba kim long ru em ya ka ba pin nu jo bat ka de ke sngi ya ka ba on sapen pau la ne ye ka de ke sngi ka ba pin so yo i. But kata gade ka jing ai jing kermen jing ai fi ha gade ka singi galong. Na benai jong fi ka bayat pring ka jing e. O wala de pis ngo na ka basdang. O ki don pring ka de ka jing ya lenti ha ka alenter ka de ka ba shitom ka jinjar palat e fi hare wal lai klat pat ba ha ka ba kot ka de ka jing ya lenti ka ba phim nang ban batai ka de ka buram la ne ka de ka jing men ka ba kraw ye ka jing em ka jong fi. Bala de fi phai le ha ka story jong Stefan. Nama gemda ga jing at you try chisu new brew lamat ga jing sharp and yap. Da kata ga jing shalent ma on ka Bible. Hynrei bring the ga jing yatlanti ka sosat la ga jing yatlanti ka bangis ngo ka kat new brew ngis ngo ka omdan sho le silaban perkhat. Hynrei new brew wala kataru shim la jid ban len you try ka bakum gri ka por ga jing yatlanti. Hynrei pen ban ha ka bakum gri ka por la de pipa de kam de apostle kelanang ka san get khat ka san pusan bat san pun riu wang pen ban akmi nga yo I ka breng bala ple bar yo khonu briu ba yang shakti ka mon jung Blei ka ba mod bau niu briu ba yatlan ba ha breng de ga jing e kat hadu ban do no ele ga jing emru. Hynrei pen ban ka de ka tai ka de ga jing em ka ba sham sngo ba palat akmat jung Blei o ka bal kong ba u chisu u da yang hagakti ka mon ga jung utra ka jung Blei o nga yo I ka breng ka bala ple ba de khon jung briu ba yang hagakti ka mon jung Blei but parlok be bangi snow to shaik dar ba ki briu la ki Kristan ka ba yat breng ka jing e jile kidi kita ki Kristan ka ba u Blei u da sham sngo ba palat yaki but ka ba u Blei u da burom e shikade ne ka benda jung ki. But they made it down. Ladama piru pidan bring jing e jile ke ba pim le se pim shim la long kumri ubriu. Hare pis ngo kat manga ge jing e omdan sho. Hare tang ko nge kwa ba nong ifi. Kalong ba u Blei u uda sngo tanat palat la ne uda buram palat ye kibri ke ba yat bring jing e ha ke jing yat lenti ge jong ki. But se ke pon ge ba lai. Ke jing yat lenti ke bam don ke bukut ha ka. Bat habangong bakari ka alenter kari ka taga jia lenti ka bamdan ka bukut ka baka kamut pero banginam yap syo la dengan dan bat ang dia slapper hey bangin yo ban yat ini ka jia lenti juga jingem rem hari ka jimut ti kalong baya kani ka jia lenti ha ka alenter kadi ka taga ka jia lenti ka bangin sepenkut tat ondah bau try on one. Lada pipaya ke shiri ke Thessalonica long ke basau ke beningkong Thessalonica long ke basau ke dekat ke bakan ria bakat nyo naba utrai unwan her ne bening ber ke jingri sar ke tien basawa u angel rang ba bat ke turoi jung U Blei bat ke bayap au kres ke mi pat shwa ondo kumta mangi ke badanggem ye ke bala pensa onrong no yengi lembar ki hakilo ye ke ban shami utrai ke sun te kumta ngin ye long junom lembat utrai. Bat kita kedai ka jing yat lenti perlok kani ka alenter
Bang ko abang fi ketika kejingiat lenti keba ngin sepenkut eka tat anda bau try unwan banwan shao no ingi bangin long lembat uch diki pam juga. Baladan menu bakali hanglo pidon ni kejingiat lenti Kristan jong fi don ye kini kewe ke jibab kalau ngi don ha ka arenter. Kebut kini ka arenter ketika taga kejingiat lenti kebangin sepenkut anda bau try unwan. Namar baga Bible ka klem introduce lendekal klem ongingi bagi dan saka wepat ka jingia lendekal lendekal tat mal ha ka jingia lendekal lailanter harai u Jisu Ukraine ni ka alanter ka bangin sepenkut eka onda mama uhi unwan kamdon ka bakut ha ka bar ngako abang pi de ka bawan ra ikani ka we ka dekat Galatia lai hang tungiyo i bau polong shakri banget Wang walong pi ke babit kata-kata haka pilas dang dau mensim bat pilapen pep mentai pi haka do lane pilas dang hau mensim lane pi penkut ya gada jing em Kristan jong pi haka do bat kata gada jing em ga bangi hap ban yet ban tenju bhai lade yo bangi long kumta Don ki Kristan ke bala yat ke bala puluh bahagia jing shakri U Blei ha ki por ke menshua haringa yo even ban bakidi ki priu menta ke la yat ha ka bakan jdo bala de dikna bakidi ki priu ki yap kenam yo ke beleng bat dei me gede geda ka alan ter ga jiyat lenti Kristan kadai ke token ka khilemat ka pilas dang ban shakri U trai ka pilas dang ban le ek ki ba la ka pilas dang ban yat de ga jiyat le ka ba kham shudrang ga jong pi badu Blei harai ken mau pat ba ga jing penkut kanam dei ha ka persai kanam dei ha ki ege de ga jong ka pertai harai pin penkut ye ga jing yat lenti ga jong pi onda ba utrai unwan balad pi pa ka kitab jing pen pa ka nong ka ba ar ka dekat ka ba shipau Jisu ongai ka Balang hasmirna tolong pai ka bayai ne hadu ka jingyap dengan ai pai ka pangsiat jeng ka jingyam bat kata ka ka jingkular perlok be jadi beri ka bayat ka jingyat lenti ha ka alanter ka badutrai bat upoluang ka sidi ka felifi ka lang ka balai ka khat ka khan lai khat sao wang ko perang ngam yoy liu balaban bat Hynrei ya kini ka wengale de ka banga klet no iki ke shedin Bat de kabang kner no shiki e ke ba shekma ngabe she persha de dak pan yo e ga jing thong ka ba ka jing khat cheneng ga dong U Blei how Christ Jesus bat kata ka de ka jing ai men sim ga jong ai fi compare ki e ki te ga jing ya lenti ga jong pi ga menen ga men shngi harai minta ka de ka por pi ban be she persha jong ga dak minta ga de ka por pi ban be she persha jong ga dak kata ga de ka jing khat Kajung apostol Paulingi bat perlok bieng aku abanang ifi kani kajing penbelin ban yat ha ka alante kani kata kajing yat lenti ka ai min simi pi lani kani kajing yat lenti ha kajing yat lenti Kristan ka pinyo i kajing job ha kajing yam ha baroh kiliang ban aku abanang ifi perlok bi compare lani pila jir ban yat kani kajing yat lenti ha ka alante lani ka extra mal ha kajing em ka kajing yat lenti Kristan jong pi Wala di pisno kuba pisa marwe. Don ba ay men sim ye fi. Lani don menu na badon senda jong fi. Lani don menu ben rapi fi hakapor ke badon kam. Wala di pisno pi don apning jing e ke jing le jing ya lenti jing em jong fi. Ke pisno pa ke mon ke dianu ke jing e sudah ke pim la ka ba pidang don ke slap rei. Harai nga kwa ban fi ke ni ke we. Penkot ye ke ni ke jing ya lenti ke jong fi ha ka alantia. Bat utrai bat penlong lembat u shiru ki bom jukot bat ki parlok biet hagari ke por ngi kwa bane drive bat fi ringgat bagi ke khubor ke pios ngo ne lagi jong ki yeng ke sam pi ke pet hagi jaka ke fidan hagari ke jaka ke fidan baru Blei ne ker khui fi lemba gari ke ji slot ne ke tien jong U Blei bat ngin ne drive kuk pa jing U Blei u ba bneng hagari ke por ngi don hai hagari ke ski ke ban pen ngo ye ke tien ke jong me Shaki khon ke e jame ke badon lagi jong ki yeng ke samla ne ha ganu ke jaka ke bagi don trying it a dwai ba ai ba ke ke tien ke bagi os go ha ke ski kande ne ke benta jong ki can try ya ke bagi snow to shisha Blei ke tien je ke jing ai men sim la ne ke tien je ke jing khanya de ke sachi sien pat bagi laban ya ye ke jing ya lenti ke ba preng ne ke jing e ke jile ke bagi snow ke bagi sa mar way try haring ada dwai Blei ke men sim ba ko jme ne rap ki Blei bi jing try
bakin emir ga jing em Kristan ablay ka bakin yaine ada ka bakor ablay hadu bakin ya shami me try Jesus bakor trying at a dwairu ablay ga sngi ko try ya baroh ga pet bar ka ya sngi ga khubor ablay dalau jong men se men kta ya ki ko try ya ga ban pen khya ya ga ban pen me ga ban pen la Lord ablay la ka bor ga jong me trying at a dwairu ablay men ker kui ki ablay ha ga jing tre jing ta bar ha ga ki kam ga ba ki tre ko try bar ha ki benta baroh ga jing em ko try kin mat ya ga jing man pha bar ko try ba ko ya ga jing don ring kat ka jong me ablay trying is ngo ba me don ring kat lembar gi ga por ablay gi ash me ka puram bar ga jing o jiro ablay bi jing a try ha ga kul tang ru chi sngi dwai amen batu try unda ker kui fi baroh kiba shashkor lingba kini ka jing slok kabang yo ah kini ka sngi kublay shibun play un ker kui fi